Shukor nakaslem jong unongsan hima. Ka jing beteng banchna ya ka surok badega jengkieng sherpi kalawan ra ka jing theng kali ka bajur ka than apar shilong hak bala sakhi menta ka janmier ka jing sakut ki kali ha ka than ka jing pendat na re ka jingkieng bathamai sherpi ka bala pentrei da ka NHI DCL kala sedang na do ka khat atre ka chliu ka ban beteng ha do ka khat san tre chliu layi ba ka company kala penan kam la ki machine ki ba he ber ki ba khlan ban ra ya kanar bat pendat ha ka jingkieng Kumachupan kan mau USP ke East Khasa Hills uba Vivek Siam ulaban bana bu an khang ban yat kali ha sherpi nadu ka Porsche phobaje minmiat hadu san baje minstap ka blas dang nadu ka khat atrik jeliu hadu ka khat san trik jeliu ar jar pusan dak ba ailat ban yat tangi ki ambulance namar ka jishna ye ka jingkiang thamai ha sherpi और यहाँ मिलते